15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Hak jingwan ginong song snong galapangap bantur secretariat hak khalai tre jembang aja pun rio hendai shwab kin yok chat aslong ka sorgar jala klada paktin se ginong elam nak te snong bakan khot ikran tamba tang shphongut naki kamdai sen jam ka basok ginong song snong galapangam banwan ikhi se shlong namar ka chingchingai kalenti hendai labanong bah ka jingbam se kin hab banwan tit chingkhang ha secretariat ka snong lapangap ka bahaba ilaka shilang mentang West Chende Hills District kadi ka snong ka badon khaput ber West Karbi Anglong District, Jongga Jala Assam, Hagaba Nakapor Shakapur, Kicha Kichingi Kanar Kaput, Dagaboy Snam. Ladon kipor bagi nong sung kimyo shu watang balik ot kaba nomor kecing le dan bor ki bor pulet ki karbi bat karbi anglong autonomous council Jongga Jala Assam dangshen gesnong lapanga ban mukro ha kecing dan lang ginong elam ke ilaka silang mentang kile kran baka office of deputy commissioner ke West Chende Hills District halor kicing jungki henry klemmi so she ru kilapan pau ke jing sokhya halor kicing khanglat ki bor Assam ya ginong sung ban le che ki lang kharam bat kani kon ra chinge shibu ni ginong sung ki ba ching em jungki ka shong bat shane anang kong hagarep karyang haga cingtep bagi dong lapangap ki wan shalong ka sarkar kelapan ap sertap de ki pulet hakeleng ki caka khamtam ha ki lenti bandrung secretariat kani ki cing panap bor bahra le se kan shan ha jingmot ki dong lapangap bat bo jingkli balada ha ki cingwan jungki shalong lapanap dan buram de ki spangut ki bor pulet hendrai ba leipat shalong jungki amdan ba pha ban bahra ne ai jing singa nyiki hadu menta ki dong lapangap ki dang ya poi katuk aningut ba ki dang ya ablang ki bawan na sedien hajan umat uwak yang nong ba Hapersya ke Civil Hospital Shillong. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya